Kisamla ka jilla Meghalaya ki bala apply ka kam sipai ka bala penlong house nam 8,000 arpuway ki bala pendap ya ka jingya mare baga jingpeit bania ya ka koit ka khia ki badang ap satang bantho ya ka examin menta ka sngi ki la mi paitba ban penpau ya ka jing persha baga sarkar pedeng ka bala yalam da ka BJP kala pendu badwanra penban da ka agdipan. Katkum ka jingi thu jongkini ki samla ki loong baha Meghalaya ki bala pendap ikitei ki don kumba news pa ngut AA bat kini baro ki abantho ka examin ka bala tip kum ka common entrance exam. Sasisin ban penpau ke jing persha ai kane ka jingle jong ka sarkar pedeng kini ki samla na kane ka jilla Meghalaya ki layalum hakmat jong umot kiang nang ba ban penpau ke jing susi jongki da ka bara ai ki jing tho ka baong bagi kwa bantho ya ka examin CEE. Bun na kini ki samla ki lapan pau ba kimdan EA ban ong ya ka jingkwa ka sarkar pedeng ban wanra ya kane ka skim agnipan henry ka sarkar pedeng ka de ban sothu ba ka de ban pendap shwa ya kane ka CEE exam ka ba ki samla na kaleng ka ri India ki ladang khmi lenti ban tho namar ki la pendap ka jingmare ba de ka jingpet benia ya ka koi ka khia ka met ka jongki. Kini ki samla ki lapan ka jingbet na ka office jong ka deputy commissioner banyai na office jong ka jaka penrung kam sipai ka badan hasenda ka office jong ka cantonment board henry kimsim layo ka jingbet bakilayo ka long banyai na mot kiang nangba shamadan malki henry ki bor badai peit na ka te ka madan ki klam ai jingben.